Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ke KSU mau kerwat circle mentak kesengi ke lain terik ubnaya yang arjar arpulai kalau yo ban penkop buram match Prang Achievers Award ya ki arngut kirang yelek kai football ki balawan ra nam wan ra buram ni ke district bat ke jelahi barok kawai ha ke jingdon benta jongki bat ke kinho yelek kai ke jelami galia ke balayo ra ya ke kerdan baar ha ke 76 National Football Championship Santos Trophy arjar arpulai kini ki arngot ki samla ki bala sya apun kup buram ki long wan bok lang lingkoi na ka shnong marshallong bat uman bha ku par yaw pniaw na mau kerwan hagani ga sngi pun kup buram lai don lang usamla Poldip Tongwa President KSU mau kerwat circle usamla Rutherford Lingdo Secretary samla Taibor lang Karwan yang Organizing Secretary samla Evans Roy Nongrem Education Secretary KSU Southwest Khasi Hills District bat kiwei Ngiyo ban penpau ya kena kadak kejing burung kejengi ya atau seniang opiwan rak kanam nak tak kadang patai kejengi pi let's say nimla bandan kita ki GI ki ba koridor nak pajong pi tin rai ni penpau kena kadak kabangin ai kini kijing ai ki barit ki banlong kejing sa jikan mau ba kaju kepor kide kijing ai musim kejengi ba pinanget cepat syakmat banaki seprang kam tamakan kam kejing nak kai kejong pi ban ngalak banong ban mikmat ya kami gelayahi ke football kalau ke bas sarong om tang epi ke sem rai tam ngiru samla ka ai mensim mereka dong tanhi bro kawai ke bang ui kiwi jela kinong kai sports ki bawah nam buram ka jela ki pendio ki kam ki police officer ba kiwi ki department ki beper ki bang sya ui ke bas ngudiau kalau ba ya ki samla ki jungi bunstin hi kim ju pai kmat tangi sekebat kentu kum tami kinong mikmat kum MLA MDC jong kadong kathan ke jengi baki di ban le bersimkia nak benta kisamla ki jengi kiba long si benta kum kita ki klur be ji shai ba ka wi pat ki jela ki ui baki ka dong kathan ke jengi kamlong ka pok re ke penmi ki klur bukan sai man ka por kam tami ki jengi le kai ki per te ngasu sim kan ka por kum tai kabu bang ki dok ki riang epi boleh tren kerat nang bunong tau un yalam lenti un ai met bokai bekhia bat ba unang keku nang ni syakmat ba pinala ban nang kiu nang kenjo susu skiwi pat kinam ki bakam hajrong te kejing ketu kolong bakum samlahi ba phiat lenti kini ki jingil akai gila ban sibun ki jing tenju hari ken mau barabor ladi ban pendemrit mat nong tau bat ban om sarong hari la phiat ka jing sngorit mau ba kanam ke buram kal abul pa syakmat inang ni syakmat kum ke KSU mo kro circle hing indon senda bat pi ban ngi ai mersim man kapor kum bang lale men syuan adu ba samlaman ba kupar le jesok ba ke Bengaluru ngilayo ban pelong ke jingkit bok riang bari kiwi ki samla kum Chester Paul ru ikan mau ba kum ka senghing la ai mersim syabu le benesim mentah te kanipat kementa ka di ka jingelang ka bangi ni pen ni ai ka buram sepi na mar ba lawan rak ikatakan nam ke buram ikadong kathan ke jengi hoi warlah kata ke jingil kai final tim semla pampoi sekatong ka tim bihlaya rai nilai ipat ke jingil kai abangi penlong hang ne parking lot daka bangi puni daka jam screen kembal penmai daka ke isu nadu ka sengkemi di nilai ipat nila kesyan met bermusim walangi musim don lang kata ke jakab pilih kai rai musim ke jengi singa kumakadon lang ta ngasko mengadap daka jenis dokumen masa sin kum kaseng inayo kanikalat na kabenta pan kuburom na kata jongpi samla wan bok hoi ulau samla man bha pem don kat pani ni pormta rei ki bahing hasem jong i da don kat pani te kum kaseng ni ngisu sarong ya ka ka jingla ka jongpi tung bau senyang wa pilano anong ta kari berkajak pelu jong ni la so sarong kata bat ngit skemru ba kani ka sinjam ka ba pi pindapan i kum uwei
na kita kisamlai le kai ba i jong kani ka dong ka thain ka jong ni ba ni kermen ru ba lingba jong phi hinlong uta nong lam nanti ya ki wei pat ki prasamla jong kani ka dong ka thain ka jong ni ba kin kenjo lem ya ka thong kumba ba phi pla kenjo rei kenmau samla kan nanti ya ka jong ki ngi so tho ba ka dang jangai kum u liar le kai don kam ya ka jing trei stom susu nang ni skmat ba pinang yai kenjo na uwei mau mer uwei pat ka jing la ka jung pi ban kenjo yu mau mer kum ka seng hi so ban ai burom ya pi tham tam e ikimi ibahing basem inget skem badai limba ka jing persak musim ka jung pi kum kikimi kikpa ba unu kun dak senrang jung pi mang ni na po kadong ka thain ka jung ni lola ban pau akan ni ka jing le kai ka santos topi ka banyu pun reu ka long ka wei na ki tournament ka he jong kari India hi bro ka wei bat kum samla ngasngo ban yai ban biang ba hidon kam ban ya peit lem na ka banta ban ra lem ye ki khna le kai jong ni ka dong ka thain jong ni bakin yo lat yo lenti lem ban ya simenta ki wei pat ki klok ki ba he apo jong ka silong liwat sabar jong ka jelahi ru kunjo bat kum ka saing hi nisngo ban ainam ban ai burom ya kani ka jingla ka jongpi bat ka jingla ru hooj ngimla ban len ba na pling ki player ki ba lami khmat ya ka jela apo ka santras topi ki don arngut nang ni na po ka dong ka tan ka jongi rei unong yalam ubah ka khri du udai nang ni na po ka dong ka tan ka jongi hi usamla urang ba khan perkhat sinde kum kuj ubala ai ka jing hikai ubala ai ka jing sneng ka jing trawe pi opin poi sa kani ka punta bat kum ki samla aso ban kum tulang baro to sim ya kan di ka senjam ka ba usamla wan bok bat usamla man bha ki kilapan i mat to ba jongki kinlong kita kinong nuna lo bhatam